Ka Sorkar Jylla ha ka shitarik nailar kala Pyllait ya kapisa ka bakwat laipusan klur sya ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC kum ka bhah khajna jongka na ki marpok kendo kentup ka khajna lingbaki kali na kebenta usnya mang tingka arhajar arpusan arhajar arhunrio. Kini kejing Pyllait pisa kan longru kejing kerku ka bakrau ki hajar ngut ki nongtrei jongka council ki bompat syam layok tulop mentala bun teliki benai. Ya ka sanction order la penmi da ketenat District Council Affairs bat ka bala menjur da ketenat Finance EC2 la pediang da Chief Executive Member CEM ke JHADC Uma Thombor Shiwan u Deputy CEM Laski Rembai bat u Chairman ka Planning Board Uma Moonlight Pariat na u sembut Menteri Rangba ke Jylla Uma Snia Balang Dhar. Nakaliang u CEM ula penti kena bakal ni kepisa kala poi support treasury bat mentah ke jimpen krek ban Pyllait ya kitu lop basak teng jongki nongtrei kala ya syakmat. Ka council ka don kam prapoin saupusan kelurman ubenai ban pendap ya kitu lop bat ka pension jongki nongtrei. Namar ke jimpen slam ban yok pediang ya ka bahak khajna hadu palat syihajar shispa ngut ki nongtrei ka council kim syam la yok tu lop mentalah nyu benai. Ha ka dorbar liur jong ka council ka balalong ha ka arpusau terik naitung ka jing ka bayadei bat kutulom ka dei kemat yatai ka bahak mat ha ka baki dekhot na ki parti bapher ki lapen pau ya ka jing sokhia ka bejur. Kini ki MDC bamentaru ki lahap ban ap ka tulop jong ki mentala palat lai benai. Kene ka lai pusan klur tingka lakmi lenti bakan pendunaru ya ka jing jong kene ka executive committee bamenta ka bala syak kan thok jor halor ka jing ka bayadei bat ka jing kerduk pisah.